Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro gini longi khubor bamda kasni. Kadkum kakarwa khubor na special officer balathong da kayingka shiri usabhasis Chakrawati ulapente baga jing pynkynriah iaki nongdie madan hakhandailat kanong kadkum ka hukum jangka haikon. Utai officer oblalet jingyelang bat ki bor synshar SMB PTVC bat ki nong mikmat nongdie madan ba kinsa beteng ya ka kam pynkynriah bat ka jing ai certificate of vending COV shu. Utai officer ul ai jingtip ka jingyelang kadai katkum ka jing Bthah hukum ka high court ha ka laitrik naitung ban nationalist ya ki laispa sau phokndai ngut ki nongdi badon kon ki bala bandi tang ha ki por balabu ki bom don kot kin omsha ailat bandi hakndailan ka Iing Bishar kala Bthah bagi nongdi kin hap pynkynriah shaki jaka di bala pynkhreh da ki bor synshar ka kai phon halor gane ka jing pyntrai kam on pha shaka Iing Bishar shwa ka santrik unailar na kaliang ka Angela rungan ka yathu ka jing pynkryah ki nongdi madan kadai ka jing pynbet katkum ka hukum jong ka kun bad dei banyo ki badai try ki nong Meghalaya ha kawai kaliang ka kong Angela rungan kam hun pat ya ka jingshna bar ai jaka ka municipal ya kin nong shong dukan kong Angela phi la ban batai mi khniat habede ba kani ka meeting ka kai ka hukum jong ka meeting mentasi kani ka meeting ka dei ba court di special officer ba appoint ka court bani kendu lang bat ki district administration lang bat ka Shillong municipal board lang bat ki wei bade ki member jong ki focus association bat ki bade ki TVC provisional town vending committee members tang ban pe halor ketuka court directive kan ya ba i special officer i happen dep ketuka ni kam nei bla Bthah shwai taka santarik August pakan shong yang ka court ti halor kita nya pensngau but kawai ka bangi pensngau kalong ba ki number ti ba mi ki bun pun ki number pindio i menta ha ka khubor le claim mi thu itha sipang south pa mot chispang lai spa mot chispang o e tu polling do ong ar spa ki bala manjur bande nyam tip manu ba sei ki number na e ha ka jing shisha ka di banya be tik kat kum ka an kat kum ka survey kat kum ka claims and objections ka e ka bangi ni tip shai ka bangi na ai don bentalang kalau mangi don lang ka institute survey ha ka tu ka por ka don ko ka list bat ka tu ka list menta kam pat don public domain ki di ban save ha nang bandang tu ngila shisha ban let ki claims and objections nei tito kabamut ba ka claims and objections halor ka tu ka list ka badep survey umpat dep cheki be tan Shillong te tik number ngayo i dang sian ro pat kubo ki mi ki number chamat khan kata sa yo mulang kata sa what's like le ki om don vendors sa mga ma pi bro ngti ki don vendors tu nya thi chana ban ai do khan tu hi ndrei ngingim pediang ki number sa mangi ngite baka process karangnya bat ka kakaan pat dep claims and objections ndrei menta tong ini friend kit ya ini Bthah ibade ban pet ibade be itikat khandailat umde gini ki mom dei jil road umde ka lenti ka bakti stage pegasus kamde kanesh ka baya specific di khandailat kan specific itu khandailat itu dia iba kapdeng ka muda bat ka center point hotel baya kejat te menchwa ba boy be chathi sha lat usus namar baka haka jinya kred romi baka TVC ni ong tong ini persam chwa ini Bthah me na Bthah itu ro dang pun kendram nama kidang don ibri ibampat yo iptaka kade hangni ke basumsi nama ba makili kil apa respect la Bthah ka survey ngite bakili ki genuine ki champat yo ndre kidan itu pada ki ba municipal ka khach ki stek ICV ki bangi tip planten ki bamdei ban yo ki badan dukan ki ba sei ki nong di nong aplikan jongki sabar ki mar tikata ka dika issue ndai menta ni ong ton ni persang bang man bet na mangite na do bas dang hingi wan lam mangi ya ka an mangi pa ban ya ka kum ka an kin bio asong so ti menta ka ai pen bet ba tong ni check bang ni ta ki COV la mande ndai kala hi ban mi ka jing na mar ba shubu kitu ki bam dei genuine ke yo kim wan hi na magite ba check ki te ni kwa hi ban kan tu ya ka municipal office ro ba ndalong sa balong kam dei ban ya lat ka PTVC
kam day ban ya lat ya ka hawkers association nama tang kini bala ban synshar ya ki genuine and non genuine hawkers an bakan ya de kakam ti nginya ko plate kata kamandir ban check ndai ngatharai kam lengkut ka kam ta nama ki dangdon ki dangbon ki ba ladap survey ndai ki ba kami ha kales badi ban yo survey nama balai ki penmi penmi ka kantin ka sami ka second list so ki dangdon kini ki issues ki bangi hapan resolve tambang ini pensungku mentah ke kenting ya kurang dikit ya ini lat hang but ka basungsi pada kalong ba kan ni kajingya cikmat jongki bantai hang tu ha road level muda kalau ayat cikmat ndai mengililing ila ong melayu iki dan ki nong nong jaka shalom ki ong bajing sal ade menong kerja competition ban design de ban internet mengililing ila ada submit ke design naki architect ni akan sal ki bana Sikkim ki bana Bangalore ki bana Delhi but ni ada ai ke line plan ni ndai kini pada imat kadon initiative dat ki kwa ban share na tu mo kan tu finalit page group pinsa itu bakam ibiang ni pasai kam internet kam nom internet hi kan saja ing nama pimla ban pynkhreh itu ki so kini issue kidang long pending अभी करने पड़े बैठे का टाइमिंग पड़ा नमो प्ले सॉन्ग ya ka timing ro ila ya keren tamba kam ka I DC ro imdan hi ka prerogative ban pet ya kani I tu I special officer ro ndengin apen snow ya kata namar ba kalong kumne be mri tang ba kani ka timing kala apen thut do ya kata ro ban ong ba ki bampat yo si ubi wa nung song habak ka process karang ya kini reladim ta si ki kubur ba masih teng pada sa have met together and there has been a fruitful discussion how to go ahead with the task of reallocating the vendors and finalizing the layers, issuing COVs and all that. There has been a clear fruitful discussions. So the administration will now go ahead with the work in accordance with the decisions taken in this work. The DC has taken a very constructive in calling everyone, discussing everyone, taking everyone's views, and proceeding in accordance with the directions given by the High Court in its order dated 3rd of this month. Honorable High Court, whatever order was given by the Honorable High Court, that is being complied with. So let us see how it goes ahead. The people will come to know about it as the thing progresses day by day. Okay. Thank you. finalit page group pinsa itu bakam ibiang ni pasai kam internet kam nom internet hi kan saja ing nama pimla ban pynkhreh itu ki so kini issue kidang long pending अभी करने पड़े बैठे का टाइमिंग पड़ा नमो प्ले सॉन्ग ya ka timing ro ila ya keren tamba kam ka I DC ro imdan hi ka prerogative ban pet ya kani I tu I special officer ro ndengin apen snow ya kata namar ba kalong kumne be mri tang ba kani ka timing kala apen thut do ya kata ro ban ong ba ki bampat yo si ubi wa nung song habak ka process karang ya kini reladim ta si ki kubur ba masih teng pada sampai si ubi kalau along perkat mri tang malong bean kalau along siapa palat ya kitu kiba syabe kiba syara kitia aktivis ni nama bah habak hampat biang hampat ai hampat pendep kekam kile pada itu di nak kadawi sulong masyu sukwa ban thombo ti sakawai ru long menta kami kata na aku afterik bahab ya kan ria support yang kelinga oh kami na kata ka aku tarik ti nama mani kita buat TV kan ya keren ya kata aku ani kan ya bu tarik ni nak kong try kan ni ru bakal dari bayar ni ke proses bedap try ke aku dari ba 100 dolar ikloi dari ba biang dari mentang padap ke issue saya kata aku tarik nam tip malai tiki ong hana bakal penmi notification ke sarkar dari mangi pedang ibu jintli bakal sarkar halor bayar bagi kam juki hoka karena penmi ke notification ru kadi ban long based on something ke decision kalau ada penmi na na but iaki hoka hi kadi penmi pe na ka town vending committee mentah tingi don ka provisional town vending committee ngi tip plan mangi kampat discuss raya kata ka tarik relocation ini ko aban pensno ya kata ka sarkar Pak Ciki Board District. Nomor ba again kin penmi huri hura ka arpuar ka pamla apa dia. Nama kita kisi ubi nga ongai kita
kidan ba day genuine ki bampat ka teng hampat mi hakal list tu si nyam la pan beriang kan mi kandung kan kan ni nalor ba kum pi ong pi kan ka timing ru kala khot chi sai ki ba song te menta pada mi susu ki bai wat menta ru ba ong ban ya de check ya ka si uv song tang ki ba dan si uv wa song ki bai ni hap man pakat te manu ni ki nong de madan ka ba su tak ta man ong ki wa song man taksi wan song ma sai wan nom song ni kom tai long makin ni ki hap pakat ka ban ka ski bi man kamai kam dei ka ba ki yo tu lak banai mo ka kan tu ni man ka si te ka ta sa ya ka jing yo